ruai yau trai ke jingruai batamai tu ruai yau trai ko ke kynduh baro tu ruai yau trai tu kyrkhu ya ke kerteng jong u tu penbena laka Sngi ya ke jingpen jong u tu ya thok khana ya ke buram ke jong u hapdeng ki jait ben riu ya ki kam ki baphala jong u hapdeng ki kenja ben riu baro haba utrai ulong ubakrau na ba utrai ulong bakrau bat ubadei ya roe ulong ubadei ban syapting ya u halor ki baro na ba baro ki blei jong ki kenja ben riu ki long ki blei thala ndrai utrai ulong ubathau ya ke beneng ka buram bat ka jinglong sim ki hakmat jong u ka bor bat ka jing itanat ki ha ka jaka kentang ju to ai ha utrai phi ki jat ki breu to ai ha utrai ka buram bat ka bor to ai ha utrai ya kata ka buram ka badai ka kerteng jong u to walam ka jing aingu bat to wan she ki phalau jong u a to mani yo trai ha ka jing itanat bat ka jing khoi ka khyndau baro to Sohthri hakmat jong u to ong hapdeng ki jat ben riu utrai unong sinsyar ya ka perthairu la pen scam ya kata ba on pen ki ya ka on bishar da ka hok ya ki kenja ben riu baro to ki lek mentangi nya pen kentang ni ka por baro Sohthri hallelujah raba saya la rayanda raba sikaraba shanda raba try ni ai ka buram shame ha gani ka klip mat ko pa ni snongo ya mi ablei jonga ba mi ai pen la kin try da ka jing ai jong mi shisha ko try me pen la yang i bani net man gani ka jaka ko try bangin mani ya mi bangin pen crow ya mi bani ai kentil ka kerteng ka jong mi ablei try ni don ka daw ka bakraw ban ayo ya me ba me pen net pen sai ka men sem jingi sa ka way pat ka Sngi ablei ban la ban chakri shame ko try ban pen dan buram ya ka kerteng ka jong mi ablei jonga bangin wan jingi ka jaka try na ka donbor ka baslogo ko pa ban mane ya me ban pen kraw ya me try ban pen banaba me long ubadei ka try sa ka jingi jong mi ablei jonga ni long ko bangi long try ni na ka jing ai play jong mi ka try ka ban pen la ya ni ko pa ni don ka daw ka bakraw ban mane ya me ko try na man me long ba me ko wat ban ba shem yangi uba pen me ke men sem jongi ko pa dei ma me ka try Jesus ba tang ba me ban yo ka buram try ni pen kentang ya la de shame ko pa ni pen kentang ya la ki jongi donor ban ki jemo jeng berkat jongi shame ko pa hango ba men so si ya me ko try la ka ha ka donor na ka jemo jeng berkat terten ka thale ikar pa try ka jing le IST ban ka jing Mawlai jongi Jesus try to yok kenti ma me ko pa try ka twai ken pa ba ka way ka Bynta ka bangin le ha ka ni ka chan me ko try oh apply me yok kenti ma me men se ma ko jome me na yok kenti ka jing mare ka jingiaroh try me yok kenti try ka ba twai ka jing ai go me yok kenti try ka ba twai pa wai ko pa ba kan long try ha ka boru men se ma ko jome apply jona try ko Ktien ka ba in jome ka banin sa yo try no shakri jome me na pen slay you ko pa me na pen slay you na ka jing shisha jome try ba ka Ktien ka mo sa tren ko try kan man rai ka jing polite ba ka jing pen kia ko pa kan na pen la ka try bangin relate ka pa sa ka ta ka try ka mo dan man kran apply ka ban lo ka jingkyrkhu yang i way ko try ba bangin me na ka jaka try yen mi pa ki reu ka try ka ma shak ta thamai mi Jesus oh hallelujah rama saya rayande ki thamai ka ni ka jaka do men se ko jome ki lai no ya pleng jongi ben sle thamai ni way ko pa ba ni jonga na mar ni am ker men pai ka jing ben sle ka ma thamai jome ka ni ka jaka try oh ni dot kam ya me try ni dot kam ka jing ben sle jome ko pa ni one try ben dem ni ka ni am ker kam try re ni one ban bane ya me na mar me long ban dai ke dai me long ban dai ya try me long ban dai ko pa ni bane ya me ke ben crow ya me yo ken ti ni way ka ni ka jaka try yo ken ti no ki happy bane ko pa yo ken ti ki kon samla shara ba ken thai ko pa ki long ba try I can long ki ma yo jingkyrkhu no ke try ka ni ka jaka ba ki toru try ki ba pe ni ki sam ki ba pe ki try ha ka ka jaka ba ki don ablei jonga shimti ma me ya ki ko pa shimti ya ki ko try kyrkhu ya ki ablei jonga oh rama saya la rayanda rama sikaraba ya ai ko buram shame Jesus even crow ya me ko try yang lo ko la kyrkhu ba me long ba dei ko pa me long tang ma me hi wa shisha ba lo blei wa empa paro mira tuai pengina pana ka kerteng jo Jesus Christ menta ba chi pam jo amen hallelujah para ni ko por ngap yang so paru la don manu ki barang ki bawan thamai aga ni ko por ki be join lang bat ni aga long hangne
sem pi join online but gi ka ba sin ka mading kong ka da slok ram ka da yang so bhai pi namar pi jet ban dan rak tingkat ban ni ban mani try ha ni ka Jaka para ni ka por ngan IT no ya ni ka por paro sha ka worship team ban kentu yang ilang ki bai pi bai bangin pelai no ya lagi jong ki dok no ki jing mo jing khat bangin mani yu play namar long upa dei hok ban yo ya ka jing mo jong ni na IT ka ni ka por ha ka worship team. Hallelujah. Hallelujah. Ini ka puar ka sor ka ba kamen ka sor ka ba jamme ka jongingin kintiyo try ngino. Lai sin ujisu de utray. We are lai. Ujisu de utray. Ujisu de utray. Ujisu de utray. Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. And as we come to worship you, oh, in right hand, Lord, I come. Lord, I come to worship you. Worship you with all. Nangait finang yan ni ka Jingduwai, tingin wai lang na ka Jingiasyllok. I bow down to worship you, and as I come before your throne, oh, you know, Holy Spirit, fall. Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, Holy Spirit, fall in this place. And as we come to worship you, Holy Spirit, oh, Holy Spirit, fall. Oh, tingin siya pa diyang iya ka Jingdan rekat ka siya mo mansiyam ako. Holy Spirit, fall in this place. Spirit, fall in this place. Oh, and Holy Spirit, fall in this place. And as we come to worship, oh, you know why? Trying now on. Dogodonot barang Ngiwan mandang kemacang Lawan balik
sebejam yang pertama mensembahkan, mensembah kodoh ya hangne, mensembahkan, mensembah kodoh ya hangne, dushlei hangne try, mensembah kodoh ya hangne, kat bangi mane, kat bangi mane, yang inwai biang mensembah kot, mensembah kodoh ya hangne, mensembah kodoh ya hangne, mensembah kot, mensembah kodoh ya ham, kat bangi mane yame, kat bangi, adigin syukner lang ikti jong inwai. Holy Spirit fall in this place, Holy Spirit, oh ngipedang atwa, ngipedang syom hayame mensembahkot, Holy Spirit fall in this place, Holy Spirit, Holy Spirit fall in this place, as we come and as we come to worship you, as we come and as we come to worship you, as we come and as we come to worship. Ong inong biang kat bangi mani yame, kat bangi mani ya, sejisin inong biang kat bangi mani, kat bangi mani yame. Aligi shulay lang man mani lang yo twa ini ka po. Oh kat bangi dang mani yame atwa. Oh ngi ap yame daga jingmane daga jingiaroh atwa. Oh ngi Taiew shimi ka twa subura. Ngi wana twa ban mani yame. Ngi wana twa ban dem mat jomi atwa. Ngi wana twa Jesus. Oh ngi trong atwa yame. Holy Spirit, Holy Spirit, adagi shukne lang ikti jungi, adagi shupdiang lang yaga jingdan kat ga jongotwa, in shupdiang yuman shimako eriga janme, oh ipdiang shobha, ipdiang buram atwa yemi man shimako, kat bangidang mani yemi atwa, oh kat bangidang mani yemi atwa. Worship you, Lord. Oh, pendaping isi di sini ni kesan mitwa. Oh, Holy Spirit, Holy Spirit fall in this place. Oh, you can deal you me at right. The highest, your name is the greatest, your name stands above them all. Adigin you can Taiew lang gagarteng ga jongotwa. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above. Oh, gagarteng ga jongotwa, kalong halo. Oh, your name is the highest, your name is the greatest. Oh, shnang man kan Taiew yo dra, shnang man kraw yo gagarteng ga jong. Oh, thrones, no thrones and the millions, oh powers and positions, your
tingin wai biang si jisien kerteng bahalor tam kerteng tingin yang lang ni ko bongin wai lang kerteng ka bakrang tam kerteng sunshine halor baro halor ki ket bat ki hima ki ket mat ki hima ki bon sunshine baro na try kerteng ka sugar jangin wai ki angel kin wai bakut adrai bakut milom blakin dir bakut menia ilo ongin bertajat ben riakin wai jat ben riakin wai bakut shinomenia ilok bakut menia ilok oh ingin wai saji singino kerteng halor tam kerteng bahalor tam kerteng Digi shikan Taiew U Blei ani ka janmir sunshine halor ki ket bat ki hima ki ket mat ki hima ki bon sunshine baro na dry kerteng jongmi oh ingin wai biang si jisien ino halor atrai kerteng bahalor tam kerteng kabakram tam kerteng sunshine halor baro ki ket bat ki hima ki ket mat ki hima ki bon sunshine baro na dry kerteng oh juga sugar jangin wai lang ki angel Bynta oh milang bakut milang blakin til bakut menia ilong in wai jat ben riakin wai jat ben riakin wai Austin kisien bakut shinomenia ilong bakut menia ilong ongin shinomenia ilong shinomenia ilong Jingduwai Petrol you try oh you can deal with rush mega jingiaroh try oh you wanna try and crab and can deal you me try cheese you wanna try and can deal with try good thing of a quote show me oh me on what try Paham and I walk and can deal with try good thing of show me oh but when you rock good try cheese oh you can deal me good try cheese in ben manai ga jingle Sngi ga jom me ga try men sta oh ben ga
이거 징시샤 좀 임해 할렐루야 할렐루야 Oh Jesus Oh we give you all praise You will always be holy, holy forever. Oh, they tell me you will always be holy, holy forever. Sang si xin ni nong biang you will always be holy, holy forever. Ở những ngày biang jing tháp thì bác kham jam show try. Hallelujah, hallelujah. You try. Ở những ngày phong ilay lang man le kemen nak kemen jung try. On my lips. And all the chains are broken. Now you've been set free. And every word you've spoken is watching over me. So how can I stay silent when I hear you call my name? Living in your presence, I'll never. All the chains are broken, and all the chains are broken. Now you've been set free. Every word you've spoken is watching over me. So how can I stay silent when I hear you call? Living in your presence, living in your presence, I'll never be the same.
sing out your truth. Now I sing out your truth on my lips, and on my lips there's shattered praise. Now I'm gonna dance for all my days, because I see the wonders of your loving way. Oh, you know, so much joy here in your embrace. Makes me want to sing and celebrate, because I see the wonders of amazing grace. Oh, you know, I've been found in you. Now I've been found in you. Now I sing out your truth. I've been found in you. Now I've been found in you. Now I'll sing out your truth. Oh, you know, on my lips, and on my lips there's shattered praise. And now I'm gonna dance for all my days, because I see the wonders of your loving way. Oh, so much joy here in your embrace. It makes me want to sing and celebrate, because I've seen the wonders of, and on my lips there's shattered praise. And now I'm gonna dance for all my days, because I've seen the wonders of your loving ways. So much joy here in your embrace. It makes me want to sing and celebrate, because I've seen the wonders of amazing grace. Because I've seen the wonders of amazing grace. Did you sing? Because I've seen the wonders of amazing grace. Oh, the shisha twai ga jingaye. Oh, the jingaye ga jongme shisha twai. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, yo shisha ga twai ga jingkyrkhu ga jingaye. The jingmayan ga twai ga jingit ga jongmeyan. Oh, we give you all the praise. Oh, ga shinta chi ga twai ga dan ga jingiaroh. Oh, we give you all the praise. Hallelujah, hallelujah. Pwede ginang ting mangiaroh you try. We are here together to lift our hearts as one. We're in our Father's presence. Spirit is with us. We are here together. We are here together to lift our hearts as one. We're in our Father's presence. Spirit. Oh, Jingduwai bang sing. We are here. We are here together to lift our hearts as one. We're in our Father's presence. Spirit. Oh, you know, it is good to live. It is good to lift the name of the Lord our God. It is right to give Him thanks and praise, for His heart is overflowing with love for us, and His mercy we can never contain. Each and every morning, we tell of His great love, of all His faithful mercies, and all that He has done, For who can match His kindness, and who can count His word? Oh, let our praise continue. Oh, let our praise continue to live. Oh, look at Sugar Jump. It is good to live. It is good to live the name of the Lord our God. It is right to give
jauh kasleda jingi bajis. Oh sini siang irwa kalong kaba ben kintip teng utra kalong kaba bebanginya nama kado no jauh kasleda jingi bajis no jauh. Oh inwai la bat man la ka step pernah. Manakasteta Tunajingit bakra Najingish nejong Ikambang upepa Omlanu jo ya jingba Chilebam la bantel Ongan wayaro Ji hado jingim kanwai Hado kalong kaba ben kintip teng utra kalong kaba bebanginya. Oh nama kadono chunga kasleda jingi bajisne. Oh tingin wai de kasubajam. Oh buram yaro jistan bakabo. You don't jingiaroh. Oh kalong kaba bebanginya. Oh Tiiew U Blei Diengdoh Oh jingiaroh buram jingpendan buram Tiiew sheme atwa. Jingem ganwai inyai roh inyai pen crown inyai gan Tiiew U Blei inyai kyrkhu gerteng gebekut
the stars ablaze. Only one could breathe life into clay. Only one could calm the raging sea. Only one has power to the praise goes to Jesus, and all the praise to Him alone, and all the glory and honor forevermore, and all the
the praise to Him alone. All the glory and honor forevermore. And all the praise to Him alone. All the glory, all the glory and honor forevermore. And all the praise to Him alone. Wa tigilay lang man maniyo twas. Ngin manitang yo twas, Jesus. Ngin manitang yami atwa, Jesus. Tang yami atwa, ngin kantiw atwa, Jesus. Tang yami atwa, ngin kantiw, ngin kankraw. Tang yami atwa, Jesus. Oh, tang shami, ngin kantiw, ngin jingiaroh. Oh, nung tang mamiw lang baday atwa. Oh, sedang man maniw atwa. Sedang man kantiw ke jingiaroh, sedang man kantiw ke burang. Sedang man kanot ke surga besngaw tanah. Hallelujah. Oh, Jesus. Oh, sedang man kantiw ke surga ngisyo atwa. Ini ka janmir. Oh, sedang man yoi. Oh, utray lang mo baday. Iban yola. Milang mo baday, Jesus. Oh, we worship you, Lord. Oh, try imane, oh, imane, Jesus. We give you all the glory. Jingmane. Oh, we worship you, Lord. Oh, sedang man mani utra, ngin mani utra shibo. Oh, nginailot ke jingmot jangi, nginailot ya ke donor jangi ke bor jangi ke jingmane, ngin pelan jingmot lang baro. Hallelujah. Oh, we give you all. We fall face down and we worship. We all cry out, you are worthy, God. You are worthy, God. We cry, we fall face down. We worship, we all cry out, you are worthy, God. You are worthy, God. To the one who wore a crown of thorns, a crown of thorns. To the one who stood bersang menuai ini ke Jingduwai. The lash and scourge for the hands and feet.
were pierced by nails, that were pierced by nails, for the sacrifice that has torn the veil. that has torn the veil. Long and wide, we crown you, We crown you, we fall face down, we worship, we all cry out, you are worthy, God, you are. you are worthy. We crown you, We crown, we fall face down. we worship, we all cry out, you are worthy, God, you are worthy. To the one who gave One who his very life away. is very life away, who took upon himself All our guilt and shame, all our guilt and shame, hanging on the cross. for the world he loved. For the world he loved with his precious blood. Oh, you know now, purchased men for God, purchased men for God. Oh, we crown you, We crown you, we fall face down, we worship, we all cry out, worthy, worthy, you are worthy. oh, did you sing, you know, we crown you, We crown you, we fall face down, we worship, we all cry out, you are worthy, you are worthy, God. you are worthy. Oh, ding you know now, to the one who endured, To the one who endured all the shame of the cross, to the Lamb who was slain as atonement for us, to the Son who overcame all the power of death, we praise. oh, you know now, for the stripes, For the stripes, for the wounds, for the beating you bore, for the tears, for the blood that was willing. Thank you, Lord, for the merciful one, for majesty of your love. oh, you know, To the one who endured, to the one who endured all the shame of the cross, to the Lamb who was slain as atonement for us, to the Son who overcame all the power of death, we pray. For the stripes, for the stripes, for the wounds, for the beat, for the tears and the blood, the tears, for the blood that was willingly poured, for the merciful one, for majesty of your. oh, look at you know,
your word. Oh, Jingduwai biang si chỉ xin. Oh, nghi thung xiêm, nghi thung, nghi wan ban đêm mà thoáng. Oh, jingmane, nghi bertajam, mi lyngba. We crown you, we crown you. We fall face down, we worship. We all cry out, you are worthy, God. You are worthy. Longing on to the one who endured, to the one who endured all the shame of the cross, to the Lamb who was slain as atonement for us, to the Son who overcame all the power of death. We praise for the shrines, for the wounds, for the beating you bore, for the tears, for the blood that was willingly poured, for the merciful, wonderful majesty of your love. Stanzi singing on, for the stripes, for the wounds, for the stripes, for the wounds, for the beating you bore, for the tears, for the blood that was willingly poured, for the merciful, wonderful majesty of your love. We can hear lang Ktien U Blei, wan bandemba, jingmane, bertajam, mi lyngba. Ulong ubade, oh, de tamuni utrai, nagamon sngyo bhawan nam ta jonga jongi, oh, ngithung siam mi atrai, oh, ngiwan mandam atrai. Sngi ban mani utra, mil pat sngi ban Taiew utra. Oh Jesus, oh sedang menrung shiga jingmane beshisha, oh sedang menrung shiga jingmane. To the one who endured all the shame of the cross, to the Lamb who was slain as atonement for us, to the Son who overcame all the power
daga donot bas ngong nginwa. For the stripes, for the stripes, for the wounds, for the beating you bore, for the tears, for the blood that was willingly poured, for the merciful wonderful majesty of your love. So you sing in on to the one who endured, to the one who endured, all the shame of the cross, to the Lamb who was slain as atonement for us, to the Son who overcame all the power of death, we praise. For the stripes, for the wounds, for the beating you, for the tears and the blood that was willingly poured, for the merciful one, for majesty of your love. Oh, we crown you, we crown you, we fall face down, we worship, we all cry out, you are worthy, you are worthy, God, you are worthy. Oh, just don't see sin in my, we don't see, we want man them and try. Oh, we bertaja milomba deva, milomba deva, milomba deha, milomba deva, milomba deva, milomba de, milomba. Jingduwai, oh, we thank you, Lord Jesus. You can deal with wash me, with wash Throwing you on a command, because show me, but throwing it up to the door, no, but no more, me, with wash. Jingkyrkhu, throwing a thing, because show me, with wash. Until it should be a buram, because you can done buram, with wash. Jingkyrkhu, fifi, love and show. Hallelujah. Ni ai ka buram shu blei ka ni ka jingmane ka jingiaroh ni so mangin dai ban ai ka Jingduwai ka jingiaroh ya ka worship team baro ko ai na do kinong rai kinong tem ka ni ai ka Jingduwai. Hallelujah. Ngadang guys kem bakat banginang mani ngatip ngadap syai kedar bagi kikut jangka jingdom la pen klem no hakani ka klem mat hangno bagi kita kikut jangka jingdom kina haki yang ki sem haki hospital hangno ngatep bagi jingpen khia ka ja ka jing pelait ka long hakani ka klem mat kat bagi breu ki jong ki breu jong blai kinang mani bagi nang pen kraw yu ni da sngongo bagi da ai ka buram shu blai ni ai ka buram shu blai kani ka por bat in poisa ka wai pat ka Bynta jong ka jing Shakri ka jong yu try bata ka long bangin yo ye ka jing jingiaroh bangin priang ke jingiaroh ngakhat ye ikong ai sara sau keme bain penkentang ye ke jingiai bat ban ye ke Ktien. Tingin Jingduwai. Ngiango eme try ngi wan hakmat jong me kani kapor ablay ngidap ta kajing sngongo ka bakraw e ko try bangila ablay ban mane ye me ko try jisu mami ublay ba kraw ba donbor try me dan apring jungi kani kapor ablay kat baki khun ki jomi ki mane bat yaro ka kerteng ka jomi ko try bari kani kapor ablay kum ki khun ki blasius pa ki jomi try ngi wan man ai kani ki jing ai ko try jisu ba koro ha shopping in ai ablay ngi de pen kentang ko try ba ka webu ka jing ai kin try jisu ba koro
do ke bra ai ke ke jan mit ken try da ke donor ke kemen na blay jong a try ki ai shi ke kam ke jomi ko try na mar ki et ye me ko try jisu a blay me de kyrkhu no ken try ki kon ki jomi baro ki ba ai ken try jisu ha ke ke jan mit a blay me de pen sle ma me de kyrkhu ki we pi we ko try a blay jong a try ke jingem ke jong ki ke ba man ke sngi ko try ha ke jinge dei ke jong ki a blay ha ke jingem ke jong ki ko try ke yo ke kot baro ken try jisu ngada duai ro a blay me de kyrkhu ken try a blay jong a try ye ki kon ki kti baro ken try jisu ki kon samla ko try a blay ha ki jing pulik puthi ki jong ki ko try me na dan ringkat me na ke jing start a blay jong a try ki ni ki samla pulik ki ba hadrong ken try jisu ki ba kroi ban sngo tho try ki ba pro jabeng a blay ka jing kyrkhu ka jomi kan long shiki ko try but a blay jong a try ngi de pen kan tang ki ni ke jing ai ngo ka bengin ai shika kam ka jomi ko try ki ni ka por a blay ka long bala pen kan tang no ken try ka kerteng ka jo jisu ba shika no ka benta ko try ban pendan kam a blay ka long ka ba mentoi ba ka long ka jing kyrkhu try ya ka kam ka jong mi a blay jonga sa shi sen pat ko try ki ni ka jan mi a blay ngi yo sngo ki ktien ka jomi ko try no shakri jomi ko try a blay men pen sle u sa shi sen ko try ngi yo sngo a blay jonga try jisu ya ka ktien ka ba im ka ktien ka ba donbor try ha ki ni ka jan mi a blay jonga ka malong ka jing kyrkhu ko try ya ki kon ki jomi ka malong ka jing kyrkhu try ya baro ki ba pet ne yen ko try ki ba ap kermang ka ktien ka jomi a blay try men rai ka ktien ka jomi hadrong ko try a blay jonga jisu paron pendon romi ka kerteng ka jomi ko try sa chi sen pat ha ki ni ka jan mi lyngba ni ka jing shakri ko try a blay ngi de pen kan tang ki ni ka por baro ka barang sa ha ka kerteng ka jong jisu amen but amen. Moses stood on the mountain, waiting for you to pass by. You put your hand over his face, so in your presence he went down. All of Israel saw the glory, and it shines down through me. Now you've called me to boldly see your face. Show me your face, Lord. Show me your face. And in blood of my legs, I might stand this holy place. Show me your face, Lord. Your power and grace. Now we make it to the end. If I can just see your face. Mentang ini poi syakoi pat ka benta jong ka jing shakri ba ta ka long in yo ka ktien ka jong blai nei ba shampang jorwa kat bai nang wan tong ini ai ka jing thap kti shu trai. Check. Toh kini ke por ngin lek banduai shua nam ta kini ke Jingduwai ki pha kini ke por ngin lek banduai
hangne gidan laitali gimat Jingduwai bat ka basau ngan se duai hadian mar ka de ke jing aingo Ktien Jo tong in duai ko sobha pen duai lang na mentai dame seriang bai khiso bai dan hospital na ta sobha pen duai lem yai IB spai lem yanga banga shitom ngadon ke jingpang ai TBC ba pen scam lang melim ngap nang ta kani ka wei pa sobha bu Jingduwai na menta ibet sheba kemdan idon jing shitom kakpo ki khlai baro artli idon hapo ke jing sumar ngin duai kani Jingduwai ka basau ong bangin ngin aingu U Blei ba ke Jingduwai lang jong fi U Blei jubab ki doktor ki ong bamdon kamshu ban put ba ki tes baro ki long normal aingu U Blei ka burom-boro ngi a show play tong in duai shwa namta kini rai tuli ki mat Jingduwai hadin ngin salib ban aingu namtai ba spinals imle tong in ban duai trying wan man aingu ime tram tan ga por ko do trying sngongu ime try ba mi jubab ik Jingduwai jong i try man bengi duai na ga Jaka bleng i ba mi jubab ik khu jame try la lu ya try ma ong ga Jingduwai ula ka ba hok la shibun trying kren ableng ni jistom bar khot try bengi duai ni por bleng bar khot ni bon ra ik ni mat Jingduwai try la lu ya trying duai try la lu ya try namta try la lu ya i ba pen pen lang try la lu melim ngap try ba don ga ni tbc eng ni kren ni ga chik pen khia jana ni kren ni ga kamba jame try ni por ableng lu ya ngi duai dame seriang tra la lia tra ibadan hospital ablai ngi kren ga kamba jame tra ngi da kren ga chipin khia ngi kren rai ga chi snai ga jing bha jame tra la lia shimti try ni badan try la lia ngi klai badan jistam ablai ngi da nget ablai ga kamba jame tra ngi nget ga chipin khia ngi nget ga bor jame tra ngi i try man ngi duai ablai man ngi khot gar pa ga te ba jame tra lia ngi i me pin khia gi breu ni sia ablai lia nam chulia shek mat ka ga ba mele man ra jas nam tra ka ju mele mata try ngi sngongu i me try ba madang le kamba hadu mentang sngi try la try ngi aingo ime try na mentang ni ga por try ngi sngongo ime try ngi don ha ni ga Jaka ablai try shintian ablai ban aingo try nam tai ba spina sim try ngi i try ba menang le kamba dum ta ka ju try ga ba mele men shwa try ngi sngongo ime try bim don kam shu ban cha operate ablai lu ngi i ga buram jame try ngi don ya ga daw ban aingo le jame try lu ya ka ai ga ba mele ga jim jingi ya ka ai ba men sale ikini ngi duai nang ni ma ablai ngi sngongo ime ba me do blai ba le kamba ablai lu try ngi ai lu chime ga buram ngi ai lu chime ga jingo ngi ai lu chime ga jiro try ngi duai shikin tien ablai kini ga tien mangan kren kini ga Jaka ablai ngi yang ga jingkyrkhu ablai ngi tep try mdai banga byang mdai bala try bar khoi ngi yang ha ga chi snai jame try ngi kini ga tien ga ban be bo ga do no janga kan long try ga jingkyrkhu try ya bar khoi ki ba wan try ki ba pet ni yeng try ki ba don kleng gi Jaka ablai ngi kini ga li ka de ga khwo try kan pen khia ga ji jo ki try ka brom jingo ngi ai lu chime try kini por hak te jo chisu banas ran amen amen to nang ko nga ai kublai fi wei poi hak teng ba thiang tam unang pen im jung Jesus Christ ngai kublai ti ba shong se drong ru i fi don shibon ngai ublai kurku i fi kini por ngai kublai du ki tu ki ba pet na yeng ru kat ba fidang pet nga kwa fin sha score ka tieng jong blai kan long ka jingkyrkhu i ka chi im ka jong fi ka ju ong igani man ka por ngai da yang nang ni ngam ju ya lat ban ong igani ba ngam ju kham kren ka khubor ka banga khamat ka ji im ka jonga ka ba khambun hinga kren ka banga mat chua dei ka la long ka jingkyrkhu ka ji im jonga ba ba dei ka tieng jong blai bat kum ju ru ka sala ban long jingkyrkhu ki briu amen fi gani khubor ka ban kren hapdeng jo fi gani por kadai kawai kadai ka banga la kren teng ha gini ki Bible study center ki bangi don hangne gi than jaya on fi but kat bangan keren hui Sngi U Blei bu biang bangadai ban keren hangni ga Jaka namar kani khubor ka bangan keren kadai banga yoi ba jan bar khot ki briu ki ya ye kani ga ju golenti but mdei tang ki ya kini tinga i ba kada e shisha ki briu ni Sngi la kim don U Blei ha ga ji im juki amen but ba ngayo kat se bangan len nga syam ye kani ba ki briu ki phone ru bat hadu bam la shu ban let so snai ye ki namar ba ki kendu pelat ye ka ba e palan tengah kwa ban ong ifi ka e ka bo ble ye ka ji im jonga U Blei le ye ka ji im jofi u le ki briu babun un le ka ju hang ni por amen tengah pun slam ngan let no shi ka tien ka jong Blei kini por ngan pulien u isia ka lenong ba sau hulai ngakwa fin sha skor ngan pulie kham jrong ka ong ni re Henry kumni ong utrai bala thau ye me ko Jacob utau bala thau dor ye me ko Israel what shep tieng namar ngala siu spa ye me ngala khot ye me de ka kerteng melong jonga haba me let lyngba ki ngan long lem bat me
Bat lyngba ki wa kinom telep yeme. Haba me ya lyngba ka ding kanom ing yeme. Limne ka telit ding kanom jelia yeme. Namar ngangalong utrai u blei jome u bakhut ki Israel unong penem jome ngala ai ki jeb banlong ke Jesus pa nak benta jome ya ke Ethiopia ke Seba namar jome. Haba melong u bakodor mak jonga bat u badan buram bat mangala ie jeme namar ngan ai no ki brio jome bat ki kinja brio namar ka jingpenem jome. Ngalak puli kham jrong ini ke Ktien ke jong Blei. Kini ke dei ke ba ngayo I ba kini ki Sngi dan syu ke nu ke yeng ke balat bani kynduh ikini ki jing Bar khoi ngi don ki tes ki ba ngi kynduh ki umsang ngi kynduh ya ka ding ki jing ki jele ke ba ki priu ki kynduh ngayo I ba man ke yeng bat ya la diru teng ngi kynduh ikini ngai ti fi. Dan u priu balat ikini Sngi bat ka priu ke ba ki kynduh bat ngayo I ka da shisha. Amen. Nak kata daw nga Sohthri ladam day de ka Ktien ke joblay umla ban pelat syu iki brio gini Sngi. Amen. Mdal lenti syu ban ngayo iba kani ke ding ka ka telep iki brio ka bamdu iki brio wat ki ba syakri play ki kedua jinge ki bom syakri play ru ki kedua jinge gini Sngi. Nak kata daw ngayo iba kani ke Ktien ke joblay ngai TV. Ka ba usiau to WhatsApp ting namar ngala siu spa yame nga Sohthri ikani ke Ktien bong ngala siu spa. Fitiap U Blei wong WhatsApp tiang nama la siu spa. Fitiap nala dep siu spa U Blei ka do ka Ktien siu spa ka de ka ba koridor tam ha ki im jungi. Umdon na ka wei ka ba kham krau tam light na ka ni ka Ktien ba umdon brio bala ban siu spa ye ka jing im ka jonga jong fi light na Jesus Christ kan ti fi. Ula siu ngi ka dor barem palan. But ula dep tiap lupa hadian bula dep siu u tiap bangini kendu shibun ki jing ki jele ki im jungi. Amen. Nak kata ka wong ini Ktien WhatsApp tiang namar ngala siu spa eme ngala khot eme de keteng melong jonga mut haba melet lyngba ki wong no haba melet lyngba ka ba melet lyngba ki ngalong rengkat ban me lyngba ka wa kan telep eme haba me ya lyngba ka ding kan ing lemni jelia eme fi haba ngasyong igini ke Ktien ke jong Blei haba ngaperkhat igini ke Ktien jong Blei don na pedeng jong firu ki bampak juyat don ki bla juyat ngi asgau na ngini Jaka man kapor pastor jiatu bakum no ke jiat lenti jung I ba ka yeng asem ke kynduh bi kynduh ding bat ngi I ba ka khamja ka basniu nama U Blei de bala ban bat ke bar khoi amen ngaken mau sa ha ka wi ke snam ngi fi ke de ke snam ngi kani ngam jula ban yat lan ngada don shisha ka ding ka ba ngai kynduh ka yeng asem ke Jaka ka ba pelan banda wan hukum ke tu por da kawan ke tu jingjab hukum ke tu don ke por bang isngau ban phet no U Blei lamar ba kala pelan teng kuat syuk ban syakri U Blei namar ki tof pelat ki jingja ki baja bat rawan ke jingja ka yeng asam jafi kam juan tang kawai kan tadap kawai kawan sekawai bat teng fiok chanu try kedamar balai bagi ja ki jingja ki ba film expect bakan ja ha ka jm ke jafi bat da ka ja film tip syuk kum ne ban le hendrai ngai yo jingkyrkhu ka ta leng bakan ke Ktien ke jong Blei ba usia U Blei wong WhatsApp tiang ala dep siu spa eme. Kini ke Ktien ke ai men siam ke jing jonga fi. Ke ai men siam hadian bangala ada mat ikini ke jingja. Ngkom bang fi ki don ki snam ki bangaya ke jing jonga fi. Ha kapor ke ba ki tu ki por covid ngi fi. Pi Sohthri por covid da film pat mat fin tang ki ba mat ki Sohthri. Ha ki por covid ngi fi ke don ke por ke banga ngalech tai si yeng asyong ha yeng tu imei si kan san lagi jimbakla ikum ihap ior imong ka kli bat haji sisham da idei banda sitom kata tang ikham daerah hospital bat ngadang syongkai ngadang keren ngalet pej ngadang keren cibun ki bat namar ba fi Sohthri dei kun sedang marwai imei kham ba kata ke julong bat nga ba sisha nga itu banga khamle amon bat ngadang sojan kata imei kata bat hakata ke Sngi banga keren ngong let no siang an sawan la syai namar mga sngau biyong kli pelat nga kha ka kli bat hakapor bang adang syong hieng adang Sohthri ba kamet men Sngi ki phone kan san ki wan klo shani imei kham kran shu bat dang apoi hieng an ti fi bat nas mas dong wan klo ki ngala dep Sohthri adon ke bas ka badan ka donut jonga namar syua banga ba imei in klat ka don kwi ke Ktien ka ba Blei ai ka donut jonga bangan sakran hadian ni kata tihenrengan itu fi hakata kapor nat fi badlait tu marsen poim tu nga ikle yam ngala Sohthri bi mei la khlan hak jelong briu ngaru ka ta ko donut yam ban nga iu tu persa jonga usim ka kti kala among
usaha ikayen uang belai try mesia mimai. Namar hakapor bidang biang idang klan bah idang day banlong ke jingkyrkhu ngidang don kam bah i. But ikhlas nanti fi. Hoi ke jingiap ke day berok hoi. Ngam keren ni kata. Dai dia ban klan nanti fi. Kata dulu ngam berkat i namar idai mai berdua yang i berok siang kemudian. Day mai berjauh man. Day mai nganda ken ben nak kiliang berok day ke kemir berdua hidup mata. Ngam ju kelat ban oi ke dia namar day la dua sisyan mata jongi. But hadian bi ikhlas mai ngan fi. Kadon ke jingin ja jong ke yeng, kadon ke jing temang, kadon ke kalau adon cibun ke jing kata. But tang hadian kendiat sengi ngan fi. Namar bangah ngawan pai no sieng namar ke jing sitom ke jur nang biong klik nang klik hak itu por fin da biong klik pelat kamlong. But hakum kata ke por ngan fi. Hadian mang sitom. Kat nang mi sengi nang sitom. But hadian mang alik sim dawai. Da ki check ia ka oksigen jonga ki lap ba kala along tulu. Bat kiong yilok jonga kiong ya i teng dang long di dawai yilok jong fi ba fi ra na urut hospital. Bat fi sngau thu akum ke tu pon ra hospital. Ba ke jing sep tieng ye covid ke jur ba. Ngaru kawan ke jing sorang mam ong ada tieng tan kata-kata. Androi ke ai ke ba kata i ko dono jonga na mar ba. Nga Shakri U Blei ki ba sa marjan ki kham yo covid nga ngayo. Bat ka ba pin so si nga dang rung hang tai nga fi nga le hospital marsen poi hi pila sngau thu hi na rung hospital. Beliau kinda poi hang tu ngai thu si yeng ki ong gelara hospital ki labat no hak tu por sla biong kli hi ki labat bet ilok jongar sitom hang tu por I haban pet yang pedang ke sistem bojor pisu tu ngidon haga ding betof pelan fi finda pang kobet umdan bahayeng umdan bahasam umdan perbanget umdan pastor umdan menu belak manwan mafi bi ilok bet bat ke jingshep tieng ke bojor pelan man ke Sngi gitu mat diap bet ngidon haka cakap hayeng jungi ki Shillong ki long shock bar she mar step she yam she duai funi pastor idon ne ngaso buram kata I duai sishan mata jungi bar khoi ki briu ki le duai anti ngaso buram ta ti duai anti pitep dang perkhat ye ketu Jepang ada sisa ban yam namar hap tang hapok sau Sngi ngatia hospital kat sangut ki yam ki bakham klan ban nga ngidon haka ding ba plan bat ngatep la dau blame siu spai ke jim junga ngla cukut tu Sngi Tip ka bor ke Jesus pak ka klan pelan aji em jungi. Ngayoi ngarung ha gading bat ngam so tho bat teng nga keli jing keli U Blei. Namar bi so tho da firung ha gading por stal ka jinglut ka jor pelat. Bat ngaperkhat ilok jonga yong na do mentang na mai sho kam U Blei belai welam hospital. Namar la perkhat lupa ya bil kat bami ki briu kat bami ki keli me ka bil poi lak bet. Bat ngi so tho ngim dede ki briu wa invest sibon. Nang kita daw nga ni fi hakatu ka por baga Jaka tu jingja namar nga sakren ni kubor namar nga laayat ni fi ngidon na ka jaka nga iwat gi bahayeng ibawan ro kenda wan raja long tikik so subrat ang tu bat hab suan ra ang tu hau tu kum kitu gi sainar gi badan tu hab suan bu ai ngilabu ang tu manglalet ngila duai nang ni mo khalet duai nang tu ngi kwa gi breg jong Blei ndai ta ba hospital kam sha ngidon haka jaka ba nganya tu fi hakum ke tu por ke dege jaka ka ba tam ye yeng sam jangi bat ka jingma ka ba matam ke dege jingiap ban bat haka por ba oksidan ka lahir pelan kila sutiet ka kti bat hakum ke tu ka por namar ilok jongar ilak hinyo ilek se toilet man ka por ilek ye kentu ye tengku mediap ban namar belai kibu mediap situ jaka badon toilet bat ngani tu fi ke jingshep tieng ka atak ingi ber arngun bat tang lawan ki doktor long latiet ban tiet kti balai bala duna oksigen ngala asuk tu darung ICU ka long kumdun dalah ban bu oksigen bat ngai ngo U Blei bu tu ba yalam yang ngaru hak tu Sngi bu sim yang au yalam di wheelchair u kelima nanga pinlet seba ai oksigen na semua ngam tem wang afi iklan wangan yalam situ sebam dan kam oksigen hendai ngatelot ba bat hakum ke takapor ngani tu ifi bat nga aingo U Blei ngai tifi nga supelengkot igani ba hakapor ka ba tang hendiat Sngi tang kumba sangau Sngi man ke Sngi bekiwan ke doktor ongan mino nget be kamba U Blei bat hakatu kapor ba nga Shillong hospital begitu ki mediam nga ongan dalek siyengan jubab kumnui ki bahiyeng sam kumnui ki perlok jonga namar tang manga uba Shakri U Blei ba pelong jeseng hayeng ba khot duai ki brio manga marwai nga yo namar ka kata haki jumut jumut khat ki liang baro handai U Blei ukuran haka dono jonga Upen i yang hak tak Sngi hak por bagi ya gitu ki mediam. Wang mame mala dai bandan hang tai.
tamang nga isne nga don kaplan nam ta jong me bat nga aingo U Blei upelong yam nak tadaw nga syakri kat bala nga syakri Ri-Bhoi U Blei nga tep ngandai kynduh ke ba kan nonoro kanum jake basni wi im jong amen bat hadian mangami na hospital ngala khlain ngala syat ngala lek ngala wan nga aingo U Blei bat tang hendiat Sngi kensan na yeng ke ju ke yeng hi kanum jong isitom jur TV kira hospital bat kejistom kala jur pelat bat ngefun igi brio jong Blei bar khoi Shillong ngai doi bat i dok i men jong iru para jong iru doktor bat banga kli i ngonga kumnui kenom ngai long kumno isule kumni fiso thu la da para doktor kila le kumno long kumno bat ngai doi ong kai ke bajia kumni ki sang kli jing kli subun naman ngi syakri U Blei ban nga aingo ha ka timing ga bompoi berkat ha ka por ban sara no i se su ki ong lada satang kata minit lada imtip brio kin ra no si asu ban lara se su ki ong la pendat kitar ngimla ban le isu ban aingo tang ha po khat san minit ki wan ya thu ki ong bila tip brio tang hadian asngi imi na hospital utau de Blei bale kamba fi namar fila dai ki bala sius pa nak tadaw nga kwa abanong ifi pidon ngania check bahai ke jim fi la dep sius pa na mi jim fi namar ubo sius pa ru nyai ding ubom sius pa ru nyai ding ini ski nak tadaw kania ke ktien ka aimen sim mi jim juga ngayo i ha ka bible ngan sapeni ka tu ni Bynta don cibun ki bangan num la ban penilun henre ngayo i ba ki don cibun ki beri ki berung ding ha ka bible ngai U Blei pelat fi U Blei krau pelat ha ke jim fi nak tadaw nga sngo buram ka ta nga shirheman syakri U Blei ngatep la ngai kynduh ikai ke ban saya kynduh nang ni skamaru ngatep ngaladep sius pa tanggawai wong whatsapp dia ngaladep sius pa kma ngaso tenat bo melong bo koridor kma jong la fila dai ki bo koridor kma jom Blei sakai pat fi perkat ke jim jong fi la fila dai ki bo koridor kma jom filong so precious kma jom Blei dula dep siu mut fim dai batat pi dai barem namar siu fi daga dorba ka senam anti fi Finum syat dia ngaku abanong ifi bidon kita. Kanum don ke bala ban telem. Wala da kawan ke iban korru. Udah beruang shisha la ngaya ya tem ke Sngi jingiam. Even though I walk through the valley of death, lada fiyat lyngba ro mlelai. Kadai tang ba fiyat lyngba. Kanum la ka tu i ke cim jefi. Nak tadang ayo i ke ni ngalap ikun Israel ngan puli fi nak Ktien U Blei. Balai ngi dei don kamban ya ding ha ke cim jingi. Ngan puli fi nak Ktien U Blei. Tong ini page Exodus kani fi jutip barkhot spang ni jingia ngasyong nga puli bahagi ni Sngi spang jingia spang kumno bo Blei pelat ikun Israel nak tu duriau besar barkhot fitem ya kani jingia hendai ngakwa nganda puli fi na Ktien U Blei kani ke ba ikun Israel ki ya lyngba ka duriau besar syaban ya kani duriau besar ngayo i ikun Israel menen ke Sngi nang syong nang puli ya kani Ktien U Blei ngai ikun Israel syaban ban pelat U Blei la dep sius pa iki dak senam kulang beron. Amen. Latak tu syaukat bat hakapor bakimi. Ngai ki kun Israel hakapor bakimi nang tu ngan fi kindami nang taina Egypt. Marsen mi ki yo ki jingkyrkhu ki babun. Amen. Ngakwa abanong fi haidian ba fi yo Egypt nim shibun ki jingkyrkhu bu fi yo. But pimtep kai ke banja syakmat fi enjoy gitu ki jingkyrkhu ki bau Blei ai. Fi kira rupa kira kaksiar kira lu berkhot ki enjoy kata-kata ya ke jingkyrkhu ke jong Blei ya ke jip joki. Ki kham da poi perkhat ban ya kynduh duriau besar. Pimpoi perkhat ba ka setan da kala pelat ya ke jip fi wat mur ke su pelat sa tu kan wan be nadian. Kan be nadian ya fi wat juang balai la syakri Blei berjenjar kan dia. Ki poi ha ka Jaka ka ba ha ka ni Jaka ki poi ni duriau besar. Bat hadian bagi poi ni Jaka ken san paro wan be na syedian ki Egypt wan be syakmat ke duriau besar syedian ube paro ngitep lot ya kata. Henry kai ka banga yo jingkyrkhu kata ta banga puli ni Ktien U Blei. Hadian bagi poi ni ka jinglong hi ka jong kini ki Egypt kini ki Israel fi. Barsin be ki thlum ki lenyar ki hela khamat jong Moses ki om don jingtep ken mau lun jingtep ning kom ken mau jingtep ken mau tangkak siar. Hene de poi ni ke ki ken mau ki e berkhot. Ki ken mau biang i ke berim. Nak tak daw ngayo i bah ka ni ke por ngalap i Moses wong om ni. Pinde puli kalau nong bakhat saw sedas kalau nong bakhat saw ke dekot ke bakhat lai ko. Taiew Moses ulong hau toi pe ba. Wat chep tieng pe hang ni ru wong wat chep tieng. Hang tai ru Isaiah wong wat chep tieng. Wong wat chep tieng fi sange tukmi ya ka jipenem utrai. Ya ka bawon sapen i fi ha ka ni Sngi. Atau pun bawa namar kini ki Egypt. Ki pa piyo i ha ka ni Sngi. Pinumi syo lanu ru. Kani ka Ktien ka di mga yo jingkyrkhu ka ta
Moses ong I kun Israel ong pet chene wat chep tieng pinda ong yu brio ong wat chep tieng yu brio chep tieng bet namar bale yu I bekini kila anang jan hendrai wong ini ki Ktien nga sultanat wong kini ki Egypt fio I Bynta finim isu la no fio I ngan fi U Blei umlong mu brio ya ka ai bu la dep kran un pendap ya kata namar usau tu balada kini ki Israel kidang yu Egypt man kapor kan kata ki im juki nak itu lah dep ong lupai gini Ktien uang pecini wat cep tieng namar kini namar ya fi ngala dep siu spa U Blei la dep siu spa finta wala da fi kendo ikat kan gini jingiaroh uang kini ki je ba fi minta finumi show la no but sakawai ka banga yo jingkyrkhu ka ta banga syong puli ni Ktien jong Blei kawai ka ba U Blei ong ikun Israel nga kwa ban ong I fi ni pa la da fi kendo I Jaka ba ka no wat syong sa haju namar kani ke Ktien jong Blei ke keren ni wat chap tieng tu sange tu khmi ke jepenem jong trai yo bon sa ai fi ke ni Sngi namar ki je pa fi yo I ke ni Sngi pinumi shu la no utrai unya le nak benta jong fi ngastunat ni Ktien namar kata tu ngap jar but utrai lo ong ho Moses balai ba melenyar tu keren ki kun Israel bakinang yad balai U Blei wong I kun Israel keren haki kun Israel bakinang yad balai kinang yat fitep kani ke Ktien ke banga yo jingkyrkhu kata U Blei kwa yang I pedeng I jing bangin syong sa haju kwa bangin proceed but habang yat kwa ban peni sya ke pertai kumnu ngiyat mangi ki bla siu spa bat kumnu ki bompat siu spa but ngai syong habang ini Sngi ngai syong perkhat ya kani ke Ktien ke jong Blei ki ai ki jingjia ki bajah kani ke Bible ke bau Blei ule ka science kamla ban pediang namar ka krau pelan but ngayo I gini ke Ktien ke ba kani ke penbut but utrai wong Moses balai ba melniar tu Quran I kun Israel bakinang yat kani ke babut wong but tu ra mame yo Diengdoh but tu kene lagi Ktien ke duriau tu punya klat ya ki tai penbut la te ki kun Israel kin yat ringkau lyngba ke duriau kani ke di jingkwa ke jong Blei ba penyat ya ki kun Israel lyngba kan di duriau ban penya kendo tangkawai ukwa bakini ki kun Israel kinyat ringkau hapdeng duriau judan bala banyak ringkau ha duriau tamba U Blei ukwa ya kata ban pen isi ke pertai kata ke dei bangas yo ngasngau kemen kata ta ngasngau U Blei fi kai ke fi piat no fi kaya per na bayat ki wei ki na ya ki sat lebet handai U Blei sisien bula keren u pendap ya kata ke Ktien jong Blei finda puli sini semat ngan puli Ktien jong Blei ko tu Moses ulah kener la ke Kti kedekot kalendong kedekot ba Ri-Bhoi tu Moses ulah kener la ke Kti lo duriau utrau la pen pai pat ya kata duriau dakal air mingi ke bajur ha kita baru simit la pen rengat nak duriau nak kita ki bat la pen nak kita ki ru la pen ya klan bat ki kun Israel kila yat engkau sepadang guriau kita kila longkum ke kendro yaki syakamon bat syakadiang jong kide U Blei ya ka ai bukuran u ong le kata lada finut banyak kan long baik kumta tifi bat kani ka banga yo ya ka ai bajai ki kun Israel ka jai ki im jingiaroh lada nginut banyak ngani tifi hapdeng ki tes ki babun ngindang yat be syakaman kam lai nga ong fi kam don ka jingi ka baku ka ai ka bajai kun Israel ka de role model ya ki im jingi nginyat sibun ki jingi kendo ki im jingi ngakwa banoi check ba fila siu spa na me fi ki kun Israel tang da ka snam kun lang brot kilat la siu spa ki na snam kun lang brot armilian kilat fi kan no tam yang i lembah snam kun Jesus Christ kun U Blei fi ula ban pelat fila tang ba pentikna ba fila siu spa na me fi fila dai ne bala ma fila pediang Jesus fila tikna na em bala ma fi pilap hangne nga puliang ni Ktien jong Blei hado lai sien benda puliang ni dekat mana henry ki kun Israel ke layak engkau pedang ke duriau pek kini ngana puliang suang dekat ban ri hoat tu trau lo Moses tu kener la Ktien duriau bagi tak om ken telepat halor ki Egypt halor ki kali pom joki ban halor ki nongsong kula joki tiu Moses la kener la Ktien halor duriau ti kata duriau ko lawan pai pat ka bor hamar ka bamen step ti ki Egypt kila pet yap persya eka bat utrau la kentierno ita Egypt apa dengan duriau kita ki ke lewan pai pat ba kile telep len ni kita kali pom bat ki nong song kulai ba diu tu bat diu tau pai pom uparu boroken ba kile be na dia nyuki apa dengan duriau bat amshim la syam shu tang weiru henry ki kun Israel kila yat ringkau apa dengan duriau bat kita rum kila long kenro iki syakaman bat syakadiang juki pet hangne ru wang ba den yaki ku iki Egypt
pi ka ka telep yaki hendai ki kun Israel ka khamla namar bau blai ula dep siu spa ai jing juki bat kani ke babut chani kani ka ba hangni ko kumta utra la pelaj ki Israel ha kata ka Sngi na ka Ktien jem bat ki toy pun ba bat ki Israel kila yoi ya ki jem ba kila yam harut duriau hang tay kini ka dekat ka ba khalai umasas what chapter wong kini ki jem ba fi menta finim issue lanu ya ka ai ka ba Ukraine udah le ublai bat hakani ka ba khaddu ang ni ki Egypt ki Israel ki da yo isisa namala da kim yo i ba ki yam kanang pen artatien ya ki im juki kai ka ba kwa ban kran na pedang jofi kana por don kai ka ba be ki im jofi man ka por handai ka don ka por bu blai kwa ba finim issue i kala lo nano lada de ka jingpang system ka jing ka jele hakiliang bar kho ji ni Sngi ngana shong bi break ba yang sam bi don ki test bi no ji ngong kini ka ba fi menta man ka por na mar ka wan shiwan ngakwa finim issue lo nano nama Blei sisian bu Ukraine chua lama ka Ktien ka jong Blei hadien bu la dep Ukraine upendap ka Ktien ka jong Blei ngakwa abanong ifi what chapter fi nya kendo ki test ki babun pilap ha ka Bible sibun ki bre what ki badon bo Jesus Christ ki kendo duriawan fi ki kendo ki jingat felong what ba show Jesus Christ ki kendo ki jingat felong handai Jesus what chapter Blei fi chapter Jesus Christ wa hababu udon pitep da fila dep sius pa udon Blei ki em jofi kanum dan kanu nu bala banyele ki im jafi pedang kitas ki babon ki im jafi nak tadaw nga sngo buram ha banga pe nga puli ki tie jablai nga yo i ba ki kon Israel ka diga role model ki im jingi ha pedang ki jingia lenski joki ha pedang ki umsaw ha pedang ki jingi ha pedang ki jinge ki be kendu ngi u blai u pelat ki namar ki dei ki bala sius pa ngan puli fis ko Bynta sho mangan penkon ngam jukuran kubor bajrong re kani ka ba don ha ka don nu jonga kani bar khoi fi jutip nadu badang le jeseng khana ru kitip i kani jingjia bat ngan puli fi pedang kena kepor kini kedai ke finda pulu Daniel kalonong balai kedai ke ba universitas ai ka hukum bakin hap lada kimani ba dems emu kin hap apo kalawarding kini jukuran balada fimani kanunu penjam ya ka pekerja pertain fi teng finham haki office eru pinda puli kani lenong balai sibun nga tik hang ni kabakaran mani ben mut usatan ukwa umpan ukhamong pe chini la da phim le bahai ka kam unibusa un sapin storm fi loading uang la da phim ni upan me tang ki jing mani nak tara u blai ukwa ba fin mani tang yu fin mani ka wai pan kasatan gini si kan pantang na ki jing mani ki jing bala da phim tre ban mani da fi mani pa de ka wai pan fin ha ba ka loading but ya kani ke jingjang itip lut bar khot finda puli kani jingja finda puli kani lenong bakhat riu nga ngan puli sibon ngan pila jutip kani Ktien jong Blei ko omni usyadrak misyak baniko kila yathu be kila ong ha kus im nu sa ngimdon kam ban jubab yame hakani zada kalong ta u Blei yo bangi syakri ula ban pelat yangi na kalwarding batang rem non pelat yangi na ka Kti jong me kus im henrai la da kamlong kumta me kus im nginom syakri ki Blei jong me lim namani kata dur Blei kabal malapeniang pi kani ka de wei na ki jingjia ka ba peni ba kini ki brio ki don ka jingat U Blei ka ba shisha but hapdeng kani ka test ka ba ki kendu ki jing ka ding ngingim pat je kendu ding tamba ki brio ki kendu ding kini Sngi ka ba kham anti fi kini ki haban rung ha kani ka lawar ding but kani ka ding kani ka por ka de ka ba na superkhat para brio kam de ka ba suk ki ba kin siami kani ka decision bat kani ka Ktien ka bangayo jingkyrkhu kata kaba kini ki brio ki ong ban ngingi syakri U Blei ndala poi ka Jaka ban rung ding Jingduwai on try pelat ladam pelat teman ni no hendrai kini ki brio ki ong lada U Blei bang syakri utip ula ban pelat hendrai lada kamlong taru ngi syakri Blei ka jing syakri Blei ka ba shisha ka dai la fi kendo jing ne kendo dia nginum pet no U Blei kata ka dai ka banga yo ka jinglong jong gini ki brio wala da ki pene bet kim so nyaw ya ka ai ka baus iem Ukraine fi yo ni nusa namar hak tu ko por ngitep ni vu kan sar ki brio ki tieng lon henre hak tu ko por fi kini ki brio kim shep tieng but na ka jingdom ka jong ni vu kan sar ka tieng ka jong Blei ko nganum pulie ki thang penrem shu ka ding but ngi yo ba tu ka ding hak por ki thang penrem ru kanang kham ba kala da bam kelai ti brio imat ba ka jingklut ka jur ka jingong jong siem kalong ka kirki ka odar ka kirki bat kala da bam ti brio ki batem
Bat kai ke bang yo jingkyrkhu kata bang kwa ban keren pedeng jong fi kene por namar ya kan ni ke jingja bar khot fi teblut ndadan kam ban batai ti fi nadu ke bidang let jeseng khana ki teblut ya kene jingja handai kai ke bang kwa ban keren namar nga keren spang gading nga I kini ki briu ki rung ba pedeng gading ki ya be pedeng gading ki sngu ba kimla alai ai tamba ki la nget U Blei ki kim tep la da kan don ke jingklut na kam don ke jingklut tamba la dai ban rung ngin rung ba bat dak ki rung ti fi kirung Ktien U Blei finda pulia kila sate sakhum bat kindarung hapok Ktien U Blei universitas ngayoi ki ya sangut ki balat lut ngakwa abanong lada fidana ke jing sate sakhum ke bor jingdum lada filasiu spa da firung hading finya ki balat lut ke jing jofi uvinum ya ke basate bat ngayoi ha kene ke por ngapulia kini Ktien U Blei kabang akwa ban keren pedang jofi kene por kene kene bang yo jingkyrkhu kata ba ngajuak sngo gini Ktien U Blei lemba syekri U Blei ti fi ngayu I bakani gading ba hadian bala dep tap yaki hangne hading hakapor ba tap yaki tap laingot ngitip syai kata bat hakapor ba kimi laingot bat hakapor ba kiyat apok ding kiyat sangot kata ke di Shillong ke U Blei ti fi ngakren biang hakapu namar unibu hun sa ongi gitu sekri dai laingot ba fitap kiong ho laingot kiong ayo I sangut bat uwe long kum khun U Blei bat hadian nang ta ngayo I gini pa hakapor ba kitap laingot ngaban biang gini hakapor ba kimi sangut da hakapor ba kimi laingot bat kani kadai ba ngayo I ba hakatu kapor unibu hun sa ong ngan san penmi udwat yaki baleu pa penmi udwat yaki na tu Jaka ukwa ban I tu basau pa unmi lang tu basau namar ukwa namar udan ye kawai pakadur ka khamya pher naki ukwa ban mi handai filap tu basau kami na tu Jaka kani kadi ba U Blei ngayo jing shai ning bai wei brio jong U Blei ti pai ong baleu tu basau kami ka ngayo jing kru ka tatabat ngad tip ka dai sha utu basau unumi lanu namaru up semenu bandang rung hading uap lupai ki brio bandang rung hading namar don shibun ki brio ki bandang rung ding ha ki im joki nak tak daw ngakwa ban keren pedang jofi lada fidei ban rung lemba ki ding finya lemba ki om whatsapp tien finhap ban rung bai dan wei ba pin lat na ki jing stang ba piyam no dan jing bom brio bami kendu jing dan brio bami kendu bat ya kai ba fi kendu mentang akwa banong fi kala bandai ketu ke jing kendu ba fi kendu mentang fi mi kendu syo handai finang kendu ski wei ba khame ke jing fi pim tep lut kai ban jan is maka pertai kala nang snio no snio handai U Blei ki bala siu spa utep bandai ke jing fi ka pertai kala ban kala kum no kala ban long kum no rungan tv handai nga so tumat igni tien what chap ting me kisel ngala siu spa eme melong ba kodor khmat jonga fitiap ngakwa banong yefi ngin hab ya shibun gi gai ngayo I ha jim jonga fitiap kal ngalalong mlien ha jim jonga wala dangam de brio ba syakri kata bangadala ba henry ki don gi gai bangai kendo ha jim jonga ngatang lai kendo gi tes ha jim jonga ngalade tip lupa ba ya kai go blame selek nang ni skman ngalalong excitement ngong sakai ngasya ekran bilok jonga dang ye kendo gi tes ngalasuang try next sakai memen le namar blai man ma fi kendo tes shaidan permission Kamta semjudan promotion. Fi gini jong syedrak misyak meniko. Hadin jong kani begimi. Usia unin bukan saw Taiew U hajrong do. Balada fi kwa ban ku blain Taiew fi gidi amra. Ladam don tes semjudan promotion ha jim fi. Ngasya yong gi brio gini yaman kapor si ong ini. Lyngba ki tes on base gi jim jong fi. Base fi ki liang perhon. Handai base fi tes. Ngaken mausa ngajuong gini ha kapor bi khun jonga i drop i exam matric de matric kelas 10 sebanyak lek matric senan i drop bat hadian bila drop kita sa subjek kat ni katu ni por katu ni teli ong yang bangan lek ya keren biang ini hikai ngalet banyak keren biang bag sister ngong sobhaya rap im dakhlat ni gini singi ngakwa nyarap ailat bin lek biang itu subjek bekemele pi mas lek ya keren begini hikai kinum ong totong nyarap ipang kai ke begitu sister kiong ngin sepet ila manang yele ke exam dari tamangin pet show gitu unit test ilong no but ila bagi unit test ki biang nak terau ki pelaj ngakwa banong ye ki im jonga ki fi fin yu I pedang ki jing fin se itu unu kristan bu shisha gini ski
Namar hapdeng ke jing ngan fi. Don kapor ba fi kendo igitas ki ba pelat ha ke jim ke jong fi. Ngam keren tang hak ba kenja do, ngakeren wat ha ke jedai ba kenja man siam ha ke kendo prabangai tu fi kendo gitas ki ba pelat. Bat hapdeng kham tam han da fila Shakri U Blei. Fi kendo i jing ki ba kham pelat. Ngalai kendo ha ke jim jonga gitas ki ba pelat ha ke jim jonga. Don kapor ngamut syok pastor. Namar kidan ki jingi ki ba japalat ha ki jingi ki ba ki jai ki jingi mat ki kamdai ki ba sujaran kan kadai bu blai punya ki jingi handai ngakwa manong fi lada fila astu fila seus pa kanu ko bor jundu ko numla u blai un ai fi ki jingi un ai ki jingla ba fila ban yang man Shakri U Blei kanum dan kanu ka ba yale ki jingi fi kumbang ong fi ngalaya chibun ki tes bat ngam tep nang ni smat ki ai bangan nang ya. Nei tang kawai ngas ngau tu ngong try ngatip lupa malak dem suspa namar U Blei kawai ni bakrau kadai ke bu jiskres ula ai jim jungi la ong wat yu khun benut ban ai ta jungi U Blei ula dem suspa kador bakrau ta jungi benut wat ilau khun ula dem ai ngi ke jing penim sakai pat ngasai sngu U Blei ngong try la dam pelat jangan nakatu ke Jaka bangadai ban yap anti fi ngangat U Blei num tieng man pelat jangan ni babun ke jim jangan nang ni cakman amen. Nak tadang aku aban ong fi ni por. Fi wan ha ni Jaka. Fi osngau ni tieng jong Blei. Ka ai ba fi ki jim je fi. Wat nom syap tieng. Pen bai dia pen tikenai la dia. Ba fi lei ki brio ki bala sius pa. Nda fi la sius pa ant fi. Ngam ong fi fin chuyat su. Fin ye kendo shibun ki ai ha ki jim je fi. Ngam keren ku bor jrong ngenyele ben duai ngakerpat kini ki Nonglam jurwai kin wan shni shkman. Ngenyo me duai hendrai kat ba kinang wan kini por. Ngasukwa ban ong fi ni por. Wan nom syap tieng ki jim je fi. Namar findalai kendo ka ba tam ha ki jim je fi. Ka ba kata ki brio ka de ki syap tieng. Ngasya yong brio ba tieng. Ju sulur brio ba sulur ju tieng. Namar ka jing syap tieng ani fi ka pela ki brio ka jing syap tieng kam ju pela. Na kata daw ngasya yo ki brio. Kindala tieng ka jinget ka la jalut na ki jim je fi. Ki kilat no ba ki de ki khun jong Blei. Na kata daw ngakwa ban ong fi ni poro. Wan nom syap tieng. Penti kena ila dia man kapor. Ba fidai ki brio ki bala desu spa ki jong Blei. Tong ele duai ki ni kapor. Trying you one man aingo ime tram tani kapor ko do try hallelujah. Trying aingo ime tram tani ka jindor ka jame try bam ai ki ni Ktien try ka do no jong try hallelujah try. Wat la de ki kubor baling ko try ngai ablei hallelujah try. Shimti gini kapor ablei ngitip bagi dan shibun ki brio ki ni Jaka ablei bi kendu ki Jaka ka ba pala try hallelujah. Wat ki badan ka ni Jaka ablei ngatip try ki don ki tes ablei ki jeki try ki ba plat. Ha ka jedai ba ka yeng sama ki de ki khon ki bat ka jingpang ki stom try ki bi kendu try hallelujah. Ngitip ablei hallelujah try man kapor ablei ngi try ka setan ki bi le ban bam du try. Ngi ding try ki bi le ki yeng sam ki ban jelia ablei hallelujah try. Hendra yarap try ki ni Ktien try ki ba ai pedeng jungi try ni kapor ablei. Try ai begin skau tho ablei bingi dai ki brio khon bala sius pa jam ya try hallelujah. Ngitip try ngi ba limba ka try. Ngi ai limba ka ding ablei ka jelia ngi try. Ngi de ki ba khodor khma jam ya try ni kapor ablei hallelujah. Try ngi khot so bhai ka jingdor ka jam ya try. Mi kat ni ki wan try hallelujah. Shimti ngi wei puai bedon hang ni Jaka ablei hallelujah. Try ngawan khma jam ya try ngi duai khma jam ya try hallelujah. Hallelujah hallelujah. Kat bengidang don ha ka jingdor ka jong Blei ni kapor. Ngakwa sipor ngin mani try ngakwa gini pelok ini ram kenu Jingduwai hallelujah. Hallelujah hallelujah hallelujah. You are here. Sipor ngin mani try. Ngidang don. When you speak, mountains unmove. Hallelujah hallelujah. Yes. Great in power. Baru hak fidon kita sekecil je fi ba pelan. Fiwan hang ni Jaka ngatip fidon ki jingin ba fi kendu ba pelan. So tu fidai ki brio bala sius pa jong Blei. Ujo U Blei balik ikut Israel ujo le ki jingin jemaah. Sovereign and mighty, faithful one, you never fail me. You remain our hope and our freedom. Here in your presence we
Let miracles shine. Kadang kamba jauh play ban sejak. Miracles shine. Fini ko burang jauh play. You are good. Tong ini yang lang ini buat si buat ini mandi. Ini yang lang. Kat kita don nak jingdoh dekat ke jauh play. Overall. Play kau yang pasal kini kisi. Kita berfiri mentah sini wisyo lalu. Kayak berfiri yang kau mentah Sngi. Play kau kalau kira kalau lama hukum kalau next kan malam. That you have spoken. Mereka buat filem dia. Play kau yang cakap. Your name will come. Miracles healing is flowing like a flood. Nothing could ever stop your love. Heaven is open over us. Let miracles happen. Miracles shine in your name. Enemy is defeated. Hear the sound of freedom. Faith becomes our anthem. Here in your presence, and I believe again in your name. The enemy is defeated. Hear the sound of freedom. Hope will rise again. Faith becomes our anthem. Here in your presence, I believe that keep on Jingduwai kat ke jauh play. Ngakram keren ke kubur ke bajro. Hendak ingat tiap berfiwan lagi dengan Jaka. Dan nan fi kynduh iki dik ke pelat fi. Hakikun kita ke ye kesah. Dan gini Sngi dan cibun ki bre ke bafun ki kynduh ke pelat. Melawan pelat ki bre tang ki pelat sis pak ke jauh play nanti fi. Ngakwa ban duai ke pang ta jauh fi. Ngidan hak Jingduwai kat ke jauh play. Ngidan hak pressure ke jauh play. Kamat kan no bisgo ban yap nanti fi. Bynta kenal adalah fila sis pak. Dan kebalak ban telep ke cik im fi. Keren apa yang fi ni po. Haleluya. Kat mengidang don ke Jingduwai kat cipor Jingduwai. Haleluya. Lada dengan tiap dan cibun. Haleluya.
Kita dan kam Jingduwai seperti dah kedak berak kini ni opan duai haleluya. Sejerong lah dan kam haleluya. Fiat pada kita kita pelat haleluya. Piong Blei ngalak Shakri U Blei kadang jago ni. Kat manang Shakri ke i kata kadang ding. Ya kiwai ka kam jai fi ka ja haleluya. U Blei wong cepti ngalak siu spa fi. Fi de ki bokodor kemak jong Blei. Fi te pidan nak ni Jaka. Lada film de ki bokodor fi num dan nak ni Jaka haleluya. Fi de ki bokodor si syak kemak jong Blei. U pin poi fi ni Jaka ba fi ni Iasnohkti ke Ktien ke jong Blei. Baru ku aban pelanya ke cim jo fi nak ni ding haleluya. But mau kumbo wong ikon istal. Kini ki jemba fi mata fenomi show lanu haleluya. Ngangat mata Sngi. Kai ke ba fi iman ke por ke bala pelat ke je fi. Ngakwa aban ong kini ke Sngi ke de Blei pelat ke je jo fi haleluya. Ngenya duai nam ta jo fi ke de por. Ngaker pat i pastor kini pastor berangot kini wan pastor haleluya. Ngaker pat pastor sene pastor. Ke pat i konstituen wan lang sismat ngenya duai lang haleluya. Ngaker pat i pastor rang ba jongi nyalami kini ke Jingduwai haleluya. Filayo snow ye Ktien U Blei. Kanongrim jong kene ke jingkran mendag Sngi gede. Ngidei ban snow tho ba. Ye ke dor jong ke jing siu spa ke jong Jesus Christ. Ke Ktien redemption. Kadang jing gede bat ke Ktien ransom. Berngakwa agini gepor ipi baro kibayot snow. Teng iruai agini Ktien. Teng iyo snow bala krendo. O Blei usiu spa ingi. Harangi klem snow to. Yaga dor kebadana po jongka. Ktien redemption. Kadang jingidei bat ke jingtiet no ingi. Kedai bo Blei ula tiet no yang apa di pi. Naga Jaka kabamdan balak bantiet. Bat hadian ba ula tiet yang apa di pi. Ngidei ke property ke jong Blei. Ngidei ke jong Trai. Kat bafidang yang hangne agini ke por ngashim kendiat. Ya agini ke Ktien. Upitras lada pin puli uang haga shiti ke benengkong ke jong. Wang naba amsim na tiet ifi daga rupa ba daga ksiar ke besep no. Arai ula tiet ifi daga snam ke jong khun lang brat. Kabakum ke jong khun lang brat ong Petras. Fitip utiet ingi nang no. Utiet ingi daga jinglong jingim. Kabarim jingi. But what nakata ke jing hiar peteng kabawan nagi kepatemen jingi. Ketaka dari ke Ktien siu spa. Kat pidang yang ni. Dan na preng jong fia gani gepar. Kedan ke kenja jingtim. Kedan ke nuka bahiar peteng na ke peteng jong fi. Ngakwa mendag Sngi ba pinum tieng syu ika. Namar wat lada ke peteng jong fi. Le si kedan ke bakile ike ke bomday. Le si ke jingknya ke jingkriam. Le si ke nuka ngakwa fintip bakadan ke bar haga jing siu spa ke jong Jesus Christ. Ngini tuai menag Sngi ngakwa nginda khat ini bakanom yo syuk ban hiar haga yeng kesam jong aba jong fi kanongot fingat mendag Sngi haleluya. O jisuang ngangalaw dieng sawan bat mafigi tenat pimdan jingidai syuk bat kawai pagatenat harai fide ke tenat ke badai nau dieng sawan bat pide ban kejet ye ke jingkyrkhu na u. Tang ini tuai ye ngini ke par. Kat bapidang yo snow ini ke Ktien ke jong Blei. Haba bi yo snow bala kren shapi. Bau Blei ula siu spa. Ka kanomla ban peniap jelap ifi. Ka ding kanomla ban celia ifi. Dengan kwa agini ke par bapinau try nga IT lot jadi shame agini ke par. Tang ini tuai lang baro agini ke par. Ngin ngat ia ke jing pelat ke jong try. Naga Bynta ki aka baro babi kynduh haga jing em tang ini tuaila ko pada ke dok not baro ngayang nagani ke Jaka aga kerteng ke bakrau tam ko jong try jingi u Jesus Christ kat bangidang tuai hang ne play
Halor ke Nongrim jong ke jing sil spa. A play be it namar bamela sil spa yangi. Trying ilong kiba kotor. Hakmat jame go try. A play jonga kupa. Kaum kanomla ban penyap celap yano. Kating kanomla kupa iga ban celia lemne ban pam do iki. Ngatwai na nige Jaka. Hagi kerteng do go chisu. Halor jong nige Nongrim kupa. A play kano go jingtim. Jonga jing hiar peteng. Try naga Jaka. Naga lenti. Ngipen kut no managiski. Hagas nam ko jong khon lang brat. Hagas nam ko jong chisu. Keren ko pai kano le bertong lek soy. Kano men sempaman. Kano mlaban kta yano ro play. Naman ngitay ki prio. Ki pamela siuspa. Dagas nam ko jame. Try kano tiar. Kaba taprisha. Yang igano mentoy ko try. Nga keren ko pa. Yang ching chop. Hagini ki prio. Ki barong lawarding. Hagini ki prio. Ki barong hagi dunia besau. Jonga ching em go try. A play kalong lenti. Ka Jaka kabam na lenti. Trying a kren. Yang ching polite. Nga kren. Yang jingkyrkhu. Nga kren. Yang ching chop. Ka jonga tingfna. Ka jonga Jesus grace. Kalong a ching em junkie can try. Daga ching at ka yang nang ni. Nga polite note ko pai ka por ka ching tray. Ka pa pala ka chame a play. Nga nang can try. Hallelujah. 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 Diengdoh. Diengdoh ini ke por be ika mensim jingiap naga yeng ke sem ke jangan jofi. Be ika tu ke jing ke mensim jingkyrkhu ke spirit of infirmity naga yeng ke sem ke dead spirit ke suicidal spirit ke nogo bat yar ke nogo bele tengin be naga yeng ke sem ke jangi. Hallelujah. Nga keren naga haga kerteng ke jangan Jesu. Shop shabar naga ke Jaka. Kajing yap na bag and a bed ban kta. Yaki preu ke jame. Hallelujah. Give a pang baro ken kia ke try. Give a pang baro ken your man. Yaki jing polite a play. Na pen and ke Jaka. Yaki men sim jingdom. Kano ke par jingdom kanam la ke pa. E kreni ke kamba. E kreni ke jing polite. E kreni ke par. E kreni ke jingiaroh. E kreni ke pa ke jing polite. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. That's what Jingduwai she said. Miracles happen in your name. The one who is saved. When you speak, mountains are moved. Great in power, you can do all things. Here in your presence we believe. You are strong. Faithful one, you never fail me. You remain our hope and our freedom. Here in your presence we believe. That job. Miracles happen. Miracles happen. Try a play in your name. Yes, Lord. Jesus be glorified again. Now as we lift our hands in faith, let miracles happen. I play on your balcony. Miracles I play like a man. I'm not going to end, but we'll play. Not going to end, play. What you
let miracles shine. Barola, yang ini jingpen kia, yang ini kepala kita play. You can come out and play. I can hear the jingi everywhere. You can get through, you can jingpen kia. You can go by, you can come out. Hallelujah. Jingi jommi kan Nonglum. Jing kan neng plea Lord jommi ki kamba. Faith becomes our anthem. Here in your presence, and I believe in your name. In your name, the enemy's defeated. Hear the sound of freedom. Hope will rise again. Try ki kamba priang try nga aingo eme bangayo man ki kamba priang ini ke par priang hallelujah baro I can meet you jinga aingo you try aingo you play bo play le ki kamba aingo na mag Ktien ke jo play ke grandchai bo play la dep le pai ki give a crowd kaba sanga dei bang man priang kaba sanga dei bang man aingo kaba sanga dei bang man chungai kaba sanga dei bang nang ka ban ngai agini ke par hallelujah. Kan pidang rai ki pidang no try, hallelujah. Balai pemio I, ketuk jingdim ke kutna, hagen ding fna ke do Jesus Christ. Balai pemio I, bagai yang jongfi, kaya pair, kan mau kaya pair, kan turiau, kan long Jaka yafi. Naman pilayo ige jing sil spot, hallelujah. Rabasikala basandale samanduai samanaingo kita gibedan ke cingpang agamat hagani ke por priang de ke cingat pigi me yang ke jerong gibedan station jerong kembala priang hagani ke por de ke cingat pigi me shong hagani ke hall ngat ke play lagi kamba pigi me dana yang na sama hagani ke por kat bangidang tuai nang ne priang igi kamba barolang tengin priang hallelujah yang nang dia play nge keren gupa ke kamba kan long ke jingpen kia kan jagamet ke jangki
Kadan Gapar again Katang Jame. Kadan Gapar again try. Hagajing Seals Bang Jame. Hallelujah. Trying it island Shamega Bram. Hallelujah. Hallelujah. Miracles happen in your name. Jesus be glorified again. Now as we lift our hands in faith, let me believe him. Riding a Jingduwai, riding a Jingduwai, riding a Jingduwai, she said. Nonglam, miracles, miracles happen. Yo eager to him, Toffee. Grand yellow day, any good part, grand lang, any good part. Jesus be glorified. Hallelujah. Dan ke por abang irwai ke Ktien U Blei. Now as we live, Hallelujah. Balik him ngai bapinami nang ni bilai cie. Ke jing pangala kendria nafi. Balik him ngai apa piang nang ni. Ke tu ke jing sitom kala pet nafi. Hallelujah. Oh yes. Holy Spirit, medana ke jing. Men se bekul jokla medana. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Wanam kerki, wanam pat kerki, ngakwa finiang banai go tuai. Yang nega donor ke connect ila dia baru play. Nai pet jenis setai nai perkat ini no. Zaman perkat dia ke jingkyrkhu tu play. Ia kata ke jing seal spa ke berkrau ke bolu seal spa yang apa di fi. Hallelujah. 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 Fikir bepet na yang agak ni kepar. I play like a kaba ifi. I fin na meet nang ni kibawan jingiasyllok ni. Kalau dah fidan kibapang na yang dah filet. I fin ngat bahagia ni kepar pingat bepi. Fin dah let si yang pinyo I gitu kibahayang jofi. Kila yoman ika jingpen kia. Hallelujah. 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 Yes, Lord. Hallelujah. Peter boleh ngabat dengan gepor naman ngidang dan gepor. Ngimpat slam ngidang dan gepor. Aku pinyo ika jingpelat dengan gepor. Yes, Lord. Hallelujah. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. Shurwai ini kecil. Get your crown of play. There is no one else like you. You are great. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. Thank you, Lord. There is no one else like you. There is no one
Rai Gikti. As we lift our hands in worship to praise your holy name. Ingin priyangi gini. Ingin priyangi gini no try. Hallelujah. Ini play bagi Shakri. As we lift our hands, Ubale iki give a crowd. Open power you can jingba jo. for you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. Good job. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. Yes, Lord. There is no one Again, priang ini ke par, again, again, come back to play. Hallelujah. Play it up, try again, jingim tofi. Let's see him don't play it up, try. Melong bakrao, Melong bakrao, meleki kamba bakrao, on the shokruma but if I'm sure I go, I go play it, I go jingim tofi. not sure. Iyo ini ang play it, I'm happy, I go jingim tofi. Ini langit cumani, ini Meleki kamba bakrao, mga kadang kapar, kadang on the kamba. shokruma Pinang maniang ang jingdan kan ko jong play. Hallelujah. on the shokruma. For you are Great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. There is no one else. There is no one else like you. Man lagi Sngi. U Blei udah balik kamba. But man lagi Sngi ni haban pentrai kamba ke jingat. Ani ingat. Aban yo igi bakrao. Ako afin na meet nang ni meet na gato not. Kabayo igi bakrao. Amang ni U Blei bakrao. Di siya ka mga naiti ni kapar. Ay bialaman ni ginseng. Kanang manum ship mi kapar nga kwa ngan invite ifi. Siya Bible study ka mga idanang ni Tuesday. Agapar san shiteng tik. Aga Tuesday. Ida banwan jing ni Bible study ngi idan shibon ki brig bukan. Makalang ka jingkyrkhu bakrao ifi. Natang idan ka prayer meeting ka Jingduwai. Aga ni ka Friday. Agapon Ri-Bhoi bat nga da kerpat ifi baro. Kat kibalai. Nanginom mi pep iya ka Jingduwai. Namagaday ka niya ka pagkarsyaningi mangilaban niya kamat. Finyo i kanan ka jingkyrkhu iya ka jingim jangfi. Habapiwan siya ka Jingduwai lang. Blayon kyrkhu ifi ka ni ka par. Ang inumpun slam siya. Ang kot ikong Jenny bialam ni ka chisang. Insim mi ka par ka joy. Keblesbun pastor. Akan ego por ngilap poi siya bakut sisa jong ni jing Shakri walangim kwa bakan kut ru ndrei ngihapan poi siya bakut ti keblesbun ba shampang ya jing ya Ktien U Blei keblesbun sa sisen ya kan ka worship team barok away but ngisko hanga ngaso ban ai kublei kham tam ya i Maxwell i balong i bakna tam jong ka team barok away tang ai jing kublei Maxwell. Hallelujah. Hallelujah. Parang ni ko por siya bang in penwai ngan khot yi ba shampang Lyngdoh ban ai ka Jingduwai ban so ya ka Ktien U Blei ban kyrkhu penwai.
An kepat ya baro bangini yang lang bangin aingo ya Ktien ke Jong Blei. Dra Jisu ngi aingo ya me sai sen pat nam tak ni kapor ke present ke jingdon kat ke Jome. Nado ke sedang jo ke jingmane ke jingiaroh ngi mat atwa ya kapor ke jingdon kat ke Jome. Dra me don bat ngi habangi le hok atwa Jisu ban wan chame tak donut ke bakhoi hok baro. Bangi aingo ro me ke Ktien ke Jome ke Balang ke bor ke Balang ro ke bor ke balak ban pentamai ke jinglong ke jengi atwa. Bat ke balak ro ban penkot yang ngi syakata ke jinglong rangba ha ke jingej atwa Jisu be. Ngiong kublai shibon ya ka Ktien ke Jongme atwa Jisu be. Bat kurkuru syakri ke Jongme ya ke ba onang la susu atwa Jisu be. Ya ke ban ai ya ka Ktien ke ba kraw ke ba donbor bat ya ke ba kadang la su ban penkeladur ban thau thmai ya ke jim jongi we ke ba trang ba ke ba syashkor ya ka Ktien ke Jongme. Bat atwa Jisu be ngla poi ke Bynta ke ba wai ha ba nginya mino na ke ne ke Jaka. Ngi semua bendot ya ke present ke Jongme. Rengatep ya ke ne ke wai ke jikisha. Memem ju ino yang ni, medan kat bat ni, hendai dia mengi atwa Jisu be bun sen ni klat. Ngadwai dah ke jingkyrkhu Blei ke Jongme, nak beta kiriu ki Balang ki Jongme ke badan hak ni ke por. Bat baro ki bas ngap lema ke YouTube atwa Jisu be. Habangin mi no nak ni ke jingeseng atwa Jisu be. Men ai ki ke por. Men ai ki ke jingai. Men ai ki atwa ke jing trang ban pusan. Namar ngim pas ngau tholot ya ke jing kraw ke jing selspa ke Jongme. Bat dakatahi atwa Jisu be. Ngenom septeng ladangi dai ban ya limba kalawar ding ngenom septeng ban ya atwa Jisu be. Habangi syong ya kaleng. Hapdeng ke jing kynduh atwa Jisu be. Ya rabingi banginom klet ba medon hangta. Ndrai dai mangi ki ba klet atwa Jisu be ngi septeng ban ngi khau ek. Drai ngadwai man ai ki ke jing ai atwa Jisu be. Bakin late roda ke jing sok, bakin late roda ke jing kemen. Kenang roy haka kam ke jam ke jing tray ke jing sta ke bagi tray haka ni ke sitio bara sitio. Bakin kyrkhu, batmen kyrkhu iki da ke jing kyrkhu Blei ke bakar hai atwa. Bakin wanra roda ke jing kemen ya ke jing kyrkhu atwa Jisu be. Saka yeng ke Jongme, saka kam ke Jongme, namar ka kam ke don kam shibon atwa Jisu be. Namar ka lengkha kala berle re kindiat ngot ki nong tray atwa Jisu be. Ban ngadwai ro da ke jingkyrkhu ke ne ka Ktien ke Jongme atwa habangin mino nang ne atwa Jisu be ngadwai menai ke jingai atwa Jisu be bangin yai ne atwa Jisu be babadangin om phaide atwa hendrai bangin nang man bah ka kam ke Jongme atwa Jisu be atwa Jisu be namar ngitep scam atwa Jisu be kumba melaong atwa Jisu be habangin yai ne ha ka kam ke Jongme atwa Jisu be ke jingminat bale minat ke jongi atwa kanum long kan balen hakmat ke Jongme ngi pedang ya ka Ktien ke Jongme ngedang don kam shibon ki syakri ke Jongme ki balolong lakre bat kelong lakloi ban yang hakne ke Jaka ke wakentang atwa Jisu be ban ya lap atwa Jisu be syaka ke perthai atwa men ai hangi ke jing trang wa ke jing sleng namar ka drop ka buk snam ke Jongme ke melajau hangi ai wa ke nom long le no atwa Jisu be ke great commission ke melai ngi bangin ya lap angin don ya kan ke zil Bangin raya kan ke zil atwa Jisu be. Shadow mengidon lakadai hayeng. Hagi marjan ki marpa hagi perlok perjor. Ngenom le rain ban playa ke kertek ke Jongme. Namar ke kular ke bamelaong. Men om le rain ban playa ngiru hangta habneng Jisu be nyong kublai shibun. Ban hak bawai no jing syakri jungi. Tu da ai ba ke jing ej ba ke jong Blei pa. Ke jing ai ke jong Jesus Christ ke jing penem ke jing selspa ke bekodor ke jong u lembar ke jing selok ke bapesai bor ke bapentengan jong se bekoi ai ke ne walong lai hoi Blei kendang syong sa rengkat ban ngi ber ki reu khoi satla ka perthai ki ban kendang la ban yai peteng ban syakri ban brom ya ka kerteng ke jeme hado bende syambat me ke buram ya kini ki Jingduwai barok ngadwai ha ka kerteng ke jong try Jisu nong penem jongi amen dongin ong lai se ni ro try Ya roi try, ya roi try, ya roi try.